sngi kaba suk, ka sngi kaba kmen ïa phi ki paralok kiba peit ïa kane ka video jong nga mynta ka sngi. Nga ngeit skhem phi don ha ka met kaba koit kaba khiah da ka jingïeit da ka jingsumar jong U Trai Nongbuh Nongthaw jong ngi. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba don bor, ha ka kyrteng kaba im, ha ka kyrteng kaba thiang jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Te ka video mynta ka sngi jingmyntoi bad phi ka long, hato ka long pop ne em lada ngi pynïalait tnga? Kata ka dei ka subject lane ka phang kaba nga kwah ban wanrah lane kaba nga kwah ban ïakren bad phi lyngba kane ka video jong nga ha kane ka sngi kaba mynta. Te to ngin kren shaphang kane ka phang kaba nga wanrah sha phi mo lyngba kane ka video jong nga ha kane ka sngi. Ka phang kaba nga ong phi ka long ba hato ka bit ne em ïa ngi ki briew mo ba ngin ïalait tnga lane hato ka long pop ne em lada ngi pynïalait tnga mo lane lada ngi klim. Te ngin ïakren shaphang kane ka phang mynta ka sngi lyngba kane ka video jong nga bad nga. Ïa, kumno phi. Te haba ngi kren shaphang kane ka phang lane shaphang kane ka bynta, phi, ngi hap ban ïakren naduh kaba sdang mo, naduh kaba sdang ka jinglong jingman jong ka pyrthei. Kumno U Blei u la thaw, kumno U Blei u la pynlong ïa ki briew ha kane ka pyrthei mo, kaei ka jingkwah ka jong U Blei ngin ïakren naduh kaba sdang, kaei ka jingmut, kaei ka jingmut kaba ong kaba klim lane kaei ka daw kaba ka long pop lada ngi pynïalait tnga lane lada ngi pynïalait kurim. Te ngin ïakren shaphang kata ka phang mynta ka sngi lyngba kane ka video jong nga. Te ngi shu ïathuh ïa phi kane ka video ka jong nga mynta ka sngi. Ong ïa phi ba peit ïa ka haduh ba kut khnang ba phin tip shai bha, khnang ba phin sngewthuh bha ïa ka. Ngan batai bad ba lah ban pynshai ha ka rukom kaba biang, ngan shim ka katkum ka jubab na ka ktien ka jong U Blei mo, katkum na ka ktien ka jong U Blei. Hato ka bit ne em ban pynïalait tnga, hato ka bit ne em ban klim mo, hato ka long pop ne em, ha kano ka rukom ka ktien ka jong U Blei ka pynshai ba kaba klim lane kaba pynïalait tnga hato ka long pop ne kam long pop, hato ka ktien ka jong U Blei ka khang pyrshah ne em ïa ngi ba ngin ïa pynïalait tnga lane ba ngin klim. Te ka jubab ngan ai katkum na ka ktien ka jong U Blei. Te tang noh ban ïakren ïa kane ka phang. Te U Blei ha ka por mynshuwa mo, kumba ong ruh U Blei u thaw ïa ka pyrthei, u thaw ïa ka bneng mo, u thaw ïa ka khyndew. Te nangta pat u sa thaw pat ïa u briew, u sa thaw pat ïa u Adam bad ka Eve mo kata ka por. Te lada ngin ïakren shaphang kane ka phang, kumba ong ïa phi ka, lada ngin kren naduh ba sdang haduh ba kut, ong ïa phi ka jrong palat ka video mo, te hooid mo la ka jrong ruh ngan batai hi ha ka rukom kaba dei, ka rukom kaba shai, ka rukom kaba sngewthuh mo, ka rukom kaba phi hun mo. Te peit ïa kane ka video jong nga haduh ba kut. Ngin kren shaphang kata. Te ha ka por kaba U Blei u thaw ïa ka Eve bad u Adam, to pyrkhat ma phi. Te haba ki briew mynshuwa U Blei u thaw tang ïa ka Eve bad u Adam mo. Te hooid ki khun jong u Adam, kum shym la record mo ha ka Baibl, hynrei la record ba ki khun jong u Adam bad ka Eve ki dei tang ïa u Kain bad u Abel. Mo, tang ar ngut ki khun jong ki. Te ki khun shynrang, ki khun kynthei ki jong ki ym shym la record mo ïa kata. Te kita ki khun jong u Adam lane ki khun jong ka Eve pat ha kata ka por kin ïashongkha pat noh, kin ïashongkurim pat noh ha kata ka por mo. Te ngin ïakren naduh kata ka por khnang ba kan shai bha kein. Te to pyrkhat ma phi ïa kata. Te khnang ba phin sngewthuh shai bha, khnang ba phin shemphang bha ïa kata mo. Phin lap ruh ïa ka jingshisha baroh, te ka ong phi ka bha ba phin pule na ka ktien jong U Blei, khnang ba phin sngewthuh. Te to ngin ïakren bad nga mynta ka sngi shaphang kane ka phang. Te hadien na kata pat, hadien ba U Blei u la thaw ïa ka Eve ïa u Adam ha ka pyrthei, te ki la ïoh khun. Te ki khun jong u Adam bad mo, ki khun jong ka Eve te kin ïashongkha pat noh ha kata ka por, pyrkhat phi. Te hooid wat lada U Blei um shym, wat lada um shym la record ha kane ka Baibl jong ngi ruh mo, namar katkum ka jingsngewthuh jong nga hi ba nga pule kane ka Baibl. Lehse nga lah ban ong kane ka Baibl jong ngi kam pura shuh te. Bun kiba la khet mo, bun kiba la khet, um shym lap shuh kein ïa kata. Te to kam pher ïa kata, hynrei ngi sngewthuh ïa kane kata ka phang, ngi sngewthuh ïa kane kata ka jingmut mo, kaei ka daw mo. sngewthuh ïa ka lada ngi pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei. To ngi ka. Te hadien na kata pat U Blei u tang u pynroi pynpar mo naduh katu ka por kaba utu u Soitan u leit pynshoi ïa ka im ïa u Adam mo, por ba ki ïoh khun. Ba ki ong ba u ong ba lada phin bam ïa u soh, mut phin sa kha, phin sa pun, phin sa roi ïa ka pyrthei mo. Te u kynmaw ïa katu ka jingïathuhkhana kaba u Soitan u leit pynshoi ïa ka im te to. Kane mo. Te hadien na kata ka pyrthei ka la roi kein, mo ngi ïathuh ïa kata. La pule ïa kane ka ktien jong U Blei naduh ba sdang ba kut. Te hadien ba ka pyrthei ka la roi, te ka im u Adam ki la ïoh khun ïoh kti kumta. Te hadien ba ki la ïoh khun kumta pat de, ong hadien ba ki la bun kita ki jaitbynriew mo, la kha la roi la par kane ka pyrthei la bun te. U Blei hadien na kata pat de u phah noh kein mo. Ha ka jingshisha ha ka por mynhyndai mynshuwa, ka ktien jong U Blei ka ong ba ka ktien Katholik ka don tang kawei mo ban ïakren. Don kane ka ktien ka jait, ka jait ka ktien ha ka pyrthei. Ka don tang kawei ka ktien, lada phi pule na ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka pynshai ïa kata, ka ïathuh ïa kata. Te hadien na kata la bun jaitbynriew mynta, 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 mynta mo. U Blei la phah, la phah la ka jong ka jong ka jaitbynriew. Te la bun jaitbynriew te ka mut ha kaba kut pat la bun kine ki briew. Hooid, ha kata ka por lah ban ong kane kaba klim mo, kane kaba klim, kane kaba ïalait tnga lah ban ong ruh kam pat don mo kata ka lah ban ong ha kata ka por. Kam pat don kata kaba, kata ka aiñ ka kyndon mo, kam pat don kine ki shiphew hukum mo ba ong. Ong lada phin pule na ka ktien jong U Blei phin lah ïa kata. Te hadien na kata pat, te balei U Blei u buh noh ïa kane kaba klim lane u buh noh ïa kine ki shiphew hukum lah ban ong. Balei u buh noh te ba U Blei um shah shuh ban ïa klim, um shah shuh ban ïa shongkurim mo, shongkurim bun briew lane shongkurim bun lok, ha. Balei u buh noh ïa kane ka hukum, buh noh ïa kane ka aiñ kein ha kata ka por mo. Nga lah ban sngewthuh lada phin pule na ka ktien jong U Blei, nga la dep pule. Te nga ngeit ba u Mynsiem jong U Blei ruh u pynshai ïa nga. Te nga ruh ngan sa lah ban pynshai, ngan sa lah ban syllok ïa phi kumne kumba nga syllok mynta. Te phi ruh nga ngeit ba lada phin pule ïa ka ktien ka jong U Blei, te phi ruh phin sngewthuh, nga ngeit ïa kata, te ka bha phin pule ma phi na kane ka Baibl, na ka ktien jong U Blei, khnang ba phi phin sngewthuh. Te to hadien na kata pat. Te U Blei hadien na kata pat u pynmih noh kein ïa u shakri ka jong u mo, hadien ba la roi la par kane ka pyrthei. Te kumba ong phi ka video ka jong nga ka sngi ka kham jrong, namar nga shim naduh ba sdang haduh ba kut mo, ka batai haduh rukom kaba shai bha. Te sa peit ka video jong nga haduh ba kut. Phi, ong phi ki paralok jong nga ba peit kane ka video jong nga. Te hadien na kata pat U Blei u pynmih noh kein ïa u shakri jong u mo, ïa u shakri jong u, u ban synshar ha kane ka pyrthei. Te u pynmih noh kein ïa u Moses ha kata ka por mo. Ngi hap pynïaid noh kata. Te U Blei u pynïaid noh, u buh noh ïa u Moses, pynmih noh ïa u Moses, ba u Moses un synshar kein, kumba u Jisu u synshar mo ha kane ka juk jong ngi mynta lane kum u Mynsiem Bakhuid u synshar ha kane ka juk jong ngi mynta. Te u Moses ha kata ka por u synshar kein, u dei ma u mo uba pynïaid ha kata ka por. Nga lah ban ong Moses ha kata ka por a long kumba u long kum u Jisu kein, lane kum u Mynsiem Bakhuid kein lah ban ong ha kata ka por. Mo, u Moses u long kata ka por. Ha kata ka por, ha kata ka por mo, da pyrkhat. Te U Blei u buh ïa u Moses, te ka bor ka shong ha u Moses kein ha kata ka por baroh. Mo, Moses u dei u syiem kein, u synshar kein ha kata ka por. Te baroh ki aiñ ki kyndon kiba kumno ban synshar, kumno ban pynïaid pynïeng mo ha ka jinglong briew, ha ka jingman briew ha kata ka por. Ka shong ha ka bor jong u Moses kein, ba u Moses u dei u shakri jong U Blei mo ban synshar ha kita ki briew ha kata ka juk jong u Moses ha kata ka por mynshuwa. Lada phin pule na ka ktien jong U Blei phin lap ïa kata mo. Ba dep record ha kane ka Baibl ïa kata, nga ruh nga pule na ka Baibl khnang, namar kata ka daw nga ruh nga lah ban batai, nga lah ban syllok ïa phi, nga lah ban pynshai ïa phi ïa kata. Te to, ngi kren shaphang kata ka phang. Te ha kata ka por u Moses u dei u nongsynshar ha kata ka por. Te hamar kano ka daw, na kano ka daw kaba ka wan noh kata ka aiñ mo, ka wan noh kata ka kyndon kaba U Blei um shah shuh ban ïaklim, um shah shuh ban ïashongkurim bun lok ha kata ka por. Hooid, ha ka por jong u Moses, ha ka por jong u Abraham, ha ka por jong u David, ha ka por jong u kumta ter ter mo. Kita ki por jong, kita ki por, kita ki riewhyndai mynshuwa kumba ong phi. Te hooid, lada phin pule ha ka ktien ka jong U Blei ha kane ka Testament kaba rim phin lap ba ym ju don kita ki briew kiba ju shongkurim tang kawei ka lok lane tang uwei u lok mo. Ïathuh ïa phi kata. Kiba bun hi ki briew ha kata ka juk, ha kata ka por, phin pule na kane ka Testament kaba rim, na kane ka Baibl phin lap ba u Moses ruh um dei ba u shongkurim tang kawei mo. U Moses um dei ba u shongkurim tang kawei. Lada phin pule ka Baibl phin lap ïa kata. Bad u Abraham ruh um dei ba u shongkurim tang kawei mo. Lane u, to u Syiem Solomon mo. To u Syiem Solomon ruh um dei ba u shongkurim tang kawei, u shongkurim bun lok bha. Ba la dep record ruh kane ka Baibl phin lap ba u syiem Solomon dei u syiem ba stad tam na kiba stad tam ha pyrthei mo, la dep phin pule phin lap ïa kata. Te shu mutdur ma phi. Te ha ka por hyndai mynshuwa kane kaba klim mo ngi sngewthuh shai. Ngi sngewthuh shai ba kane kaba klim kam pat don kein kata ka aiñ kaba klim ne kam pat don kein kata ka hukum mo kaba kim dei ban shong kurim bunlok lane kam dei ba ki shong ba kin ïalait thnga mo kam nga lah ban ong ba kam pat dei kein kata ka pop ka haduh kata kaba U Blei u khang pyrshah haduh kata mo ha ka por hyndai mynshuwa. Ka long kumta la phin pule na ka ktien ka jong U Blei. Te long U Blei ruh, haba ong ruh, haba U Blei u kwah ban pynroi shuwa ïa ka pyrthei te mo, kwah ban pynroi shuwa ïa ka pyrthei te ka mut um pat buh kein lah ban ong ruh kane ka aiñ, lada pat lada U Blei u buh naduh mynshuwa ka por jong u Kain jong u Adam ruh, kumno ka pyrthei kan roi, kata kein mo. Ha kane ka juk jong ngi mynta te ym long shuh ban ïa shongkha shipara, ym long shuh ban ïa shongkha shikhun shikti, ym long shuh mo ban ïa shongkha bunlok, ban shong kurim bunlok, kane ka juk jong ngi mynta, kane ka juk kaba u Mynsiem Bakhuid u la synshar, kane kaba u Jisu Khrist u la synshar mo, kane ka juk jong ngi mynta. Ngin ïakren naduh kata ka juk mo, khnang ba ngin sngewthuh shai, khnang ba ngin sngewthuh bakla, khnang ba ngin sngewthuh bakla ïa kata kein. Te kumno ka wan kein. Te U Blei kata ka por pat ngin ithuh ïa phi katkum ka ktien ka jong U Blei. Ba nga la dep pule ïa ka, nga sngewthuh ïa ka. Te U Blei u phah noh kein, u buh kein kane ka aiñ ïa u Moses. Balei ka daw katkum ka jingsngewthuh ka jong nga haba nga pule na kane ka Baibl, haba nga pule na kane ka ktien ka jong U Blei, ngin ithuh ïa phi kata. Te ka daw ka long ïa lehse ki briew kata ka por lah ban ong ki la sdang stad mo, ki la sdang stad, ki la sdang shemphang lane ki la sdang sniew de. Te ngeit balei U Blei u buh noh ïa kine ki shiphew hukum, lane balei u buh noh ïa u Moses ban long kum u nongshong seng, balei U Blei u thaw noh ïa kane ka aiñ, u buh noh ïa kane ka aiñ kyndon kaba ki briew kim lah shuh ban ïa shong kurim mo. Kim lah shuh ban ïa shong kurim uwei shynrang shibun ki kynthei lane kawei ka kynthei shibun ki shynrang mo. Naduh kata ka por jong u Moses ka la sdang kane kaba U Blei um shah shuh te ban ïa klim sih klim sang, ban ïa shong kurim bunlok. Mo la sdang naduh kata ka por. Tang ba ha ka katkum ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei, katkum ka jinglap ba phin pule, phin lap ba kaba shongkha kaba khlem da klim lane kaba ban shong kurim beit tang uwei beit ka kynthei, tang kawei, tang uwei beit shynrang mo. Lane kane ka jingïakhlad lok, phi ïa wat haduh kine ki sngi ka jong ngi ruh ka long kaba eh bha. Ngim lah te ban ong ban shong kurim tang uwei shynrang tang kawei beit ka kynthei mo. Ban ong ba ngin ym pynïalait lok, ngin ym pynïakhlad lok lane ba ngin ym klim mo ka jinglong briew. Ngim lah ban lait ïa kane, ka long kaba eh bha. Te ha kata ka por pat ïa lehse katkum jingsngewthuh jong nga ïa lehse ki briew ki shim kabu te. Ki shim kabu noh kein ïa kane ka kam shongkha shuh man ban ong ba lah ban ong ruh ma. Kumba kane ka juk jong ngi mynta ki shait sngew bha kito ki briew kiba ong poi ba ki shait ïoh bha ïa kato ka jingpang ïabit ba ong mo, jingpang AIDS ba ki ong. Jingpang ïabit ngi shait sngew bha kane ka juk jong ngi mynta. Ba ong kane ka juk shai lah ban ong mo. Te ha kata ka por ïa lehse katkum jingsngewthuh jong nga pat ha ka jinglong briew kata ka juk kaba mynshuwa mo, ka por jong u Moses, ka por jong u Abraham, ka por jong u David kumta ter ter. Te nga ngeit ba kan rei bha kein kane ka jingpang ka jingshitom lah ban ong ruh kata ka por mo. Dang bakla kein katkum jingpyrkhat ka jong nga, katkum jingsngewthuh jong nga. Lada ki briew ki bun kiba shim kabu kein ïa kata. Ki bun kiba shim kabu ban ong ba kin shong kurim pathar beit la ki la ka mo katba ki mon da. Ki shong kurim beit shibun, uwei shynrang shibun shibun ki kynthei lane ki kynthei kan shong kurim beit la ki la ka mo. Te ka don em ka jingktah, da pyrkhat, da pyrkhat ha kawei pat ka diang ka long tang. Te u Moses lane U Blei u buh noh kein ïa kane ka aiñ, u ai noh kein ïa kane ka bor ba u Moses un long uta u nongsynshar, u thaw aiñ noh kein. Kaei kaei kaba u Moses kumba ong ïa phi, mynshuwa ka por myndai. Long ka ktien Katholik ka don tang kawei da, kam pat don ar lai tylli ki ktien mo. Ka don tang kawei ka ktien Katholik mynshuwa ha ka por myndai. To. Te ha ka por mynshuwa kumba ong ruh u Moses u synshar kein. Te ka aiñ jong u Moses mynshuwa lada phin pule na kane ka ktien ka jong U Blei, lada phin pule na ka Baibl. Ka aiñ kaba u Moses u synshar, ka aiñ kaba mynshuwa myndai ong phi, ka dei ka aiñ kaba eh bha. Mo. Te u Moses u thaw noh kein ïa kane ka aiñ ba ong ba ym bit shuh ban ïakhlad lok, ym bit shuh ban ïakhlad tnga mo, phin lap ïa kata lada phin pule ha kane ka Baibl. Baibl ka ong ba haba U Blei u la thaw kynthei shynrang mo. Te haba ki arngut shongkurim, haba ki la ïa shongkurim mo bad ka kynthei ne bad shynrang, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kito ki arngut shongkurim kim dei shuh arngut, hynrei ki la long kawei ka met kein, kawei ka doh ka snam kein mo, ki la long kawei ka met. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa kata, ka pynshai ïa kata. Kim long shuh arngut, hynrei ki la long kawei ka met, kawei ka doh ka snam mo. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa kata. Te ka ktien jong U Blei ka ong ba ïa kaba la dep ïateh U Blei mo ha kita ki arngut shongkurim, te ai ba kin ym ïakhlad shuh kein ïa kata ka jingïateh ka jong ki. Naduh kata ka por jong u Moses ka la sdang kane mo, kane ka aiñ. Hynrei ha ka jinglong briew pat ka long ha ka jinglong tlot mo, bym lah biang. Ha ka jinglong tlot bym lah biang pat de long ym lah lait hi kein kane ka jingkhlad lok, ym lah lait hi kein kane ka jingïalait tnga kumba ong ruh mo, kane ka jingïaklim kumba ong ruh mo. Ka ktien jong U Blei ka ïa batai ïa kata. Te u Moses pat de u buh kein ïa kane ka aiñ mo, ba ong ba lah ban ong wat lada Blei lah ban ong mo, ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei, kein ym dei ba ka shu thaw da u Moses, hynrei ka dei ka jingai bor ka jong U Blei ba u Moses ruh un lah mo. U Blei u tip ïa kata ka jingtlot tlot jong ki briew mo. U Blei ba la thaw, U Blei ba la pynim, U Blei ba la ai mo, hynrei ka jingkwah jong U Blei ba kumba ong video jong nga ba la dep ong ba jingkwah jong U Blei ba ka long ba ngin kum ki briew, ngin kum ki khun Khristan, ngin kum kita ki briew ki jong U Blei mo, ba U Blei u la thaw, kumba jingkwah jong U Blei ba ngin long kita ki shakri ki jong u, ba ngin shakri, ngin ïaroh, ngin burom ïa u, tang kata ka jingkwah jong U Blei mo, la long. Te to ha kata ka por kaba u Moses mo. Te ha ka aiñ jong u Moses ha ka por mynhyndai ngi ithuh ïa ki shibun ki briew kiba klim lane kine ki briew kiba leh kam awria mo, kam dakait, kam mynta kine ki kynthei kiba die met lane shynrang kiba khaïi met kynthei lane ki kumta ter ter mo, ki briew kiba leh kam dakait. Te ka aiñ jong u Moses ha ka por mynshuwa lada phi pule ïa kane ka Baibl, lah ba lada don ki briew kiba leh dakait, lada don ki briew kiba leh sniew, kiba leh awria, kiba leh typhoon tang sahlang, ka bym ïahap dur ïahap dar ka imlang sahlang mo, kaba ka imlang sahlang kam lah ban pdiang. Te ka aiñ jong u Moses mynshuwa ka long ba lada don ki briew kiba long kumta, ka mut kin pynïap beit, kin leit thymmai beit. Mo, ka aiñ jong u Moses ka eh ba mynshuwa lada phi pyrkhat. Lah ban ong ka kham eh ka aiñ jong u Moses lada pyrkhat pyrkhat ha kawei ka liang pat mo. Kumba kane ka juk ri ngi mynta. Lada don kiba pynkheiñ ïa ka aiñ, ïa kane ka sngi Sabaton mo, lada ka sngi, kane ka sngi U Blei kumba ngi ong, lada ki lap ba don ki briew kiba rape, lada don ki briew kiba leh kumne kumtai mo ha ka imlang sahlang, ka mut kin thymmai beit, kin pynïap beit, kata ka dei ka aiñ jong u Moses. Te to, te kaba ïadei bad kata ka klim kumba ong phi, te hooid, ïa kaba la dep ïateh mo, ai ba kin ïaneh, ym dei shu ban pynïakhlad mo ïa kaba la dep ïateh U Blei. Na kata ka por. Hynrei ha ka jinglong briew pat kim lah biang pat ïa kata. Ki hap hi kein ban ïakhlad, ki hap hi kein ban ïa, aïu mo, ban ïakhlad lok, ban ïaklim lok mo, to. Te ka aiñ jong u Moses ka ïaid ha kata ka rukom, kumba phi la shai, phi la sngewthuh. Te hadien na kata pat kaba ong ruh, u Moses u pynïaid kata ka por, kata ka rukom. Lada phi pule ïa ka ktien jong U Blei phi lap ïa kata, lada phi record kane nga ruh nga pule ïa ka ktien jong U Blei, sa lah ban pynshai ban batai ïa phi, ban syllok ban ïalap ïa phi kumne kumba nga syllok ban batai ïa phi. Kumba kane ka video ka jong nga mo, kane ka juk jong ngi mynta. Te to hadien na kata pat, U Jisu haba u wan long briew sha kane ka pyrthei. Mo, haba U Jisu u wan long briew sha kane ka pyrthei, te ngi la poi shaduh, haduh uta u, haduh bynta kaba U Jisu u la sdang wan long briew sha kane ka pyrthei. Te U Jisu pat, ha kaba ïadei bad kane kaba klim mo. Te U Jisu pat u hikai kumno shaphang kaba ïadei bad kane kaba klim mo. Te naduh ka por kaba U Jisu u wan long briew sha kane ka pyrthei, naduh ka por kaba U Jisu u dang don mo, kane ka pyrthei u ïalap ïa kane ka gospel, ka la sdang mih noh kane ka gospel, kane ka testament kaba thymmai mo, naduh ka por. Te U Jisu u hikai kein shaphang kane kaba ïadei bad kane kaba ïashongkha shaman mo, shaphang kane kaba klim kein, shaphang kane ka jingïakhlad lok. Te ka aiñ jong U Jisu pat, U Jisu pat u hikai kumno, ba U Jisu ruh kumba ong, haba U Jisu u wan long briew sha kane ka pyrthei u ong kumno ba u khlem wan mo ban pynkheiñ noh, ban pynduh pyndam noh ïa ka aiñ jong u Moses, hynrei u ong ba u wan ban pynskhem ïa ka aiñ jong u Moses, ïa ki aiñ ki kyndon kaba u Moses u la buh. U Jisu u kren ïa kata mo hashwa ba ha ka por ba u wan long briew sha kane ka pyrthei, hashwa ba un ïalap lane hashwa ba un synshar ha kane ka pyrthei, hashwa ba un pynim ïa kane ka pyrthei, hashwa ba un ïalap. U Jisu u kren ïa kata ka ktien, ong ba nga khlem wan ban pynduh pyndam ïa ka aiñ jong u Moses, hynrei nga wan sha ka pyrthei ban pynskhem ïa ka aiñ jong u Moses, ïa ka kyndon jong u Moses. U Jisu u kren ïa kata ka ktien. Te U Jisu u hikai kumno shaphang kaba ïadei bad kane kaba klim mo, shaphang kane kaba ïashongkha shaman, shaphang kane ka kam ba pynïakhlad lok mo, ba pynïalait lok kumta. Te U Jisu u hikai kein ïa kajuh shi kumba u Moses u la hikai, ba ong ba uwei haba la dep ïateh, uwei haba la dep ïashongkurim mo, kim dei shuh ban pynïakhlad. Hynrei ai ba kin ïaneh noh kein mo, ai ba kin ïaneh noh kein ïa kito ki kurim lane ïa u kurim ba la dep ïashong, ba la dep ïateh mo. U Blei namar ba u la thaw ïa ka kynthei shynrang ba kito ki arngut kin ïalong noh shi kurim, kin ïalong noh shi tnga, te kin ïalong noh kawei ka doh kawei ka snam kein mo, ka ktien jong U Blei ka kren ïa kata. Te U Jisu u hikai kein ïa kata mo, ha kata ka por kaba U Jisu u dang don ha kane ka pyrthei. Te ka don ha kata kawei ka sngi mo, ka don ha kata kawei ka sngi, ba uta uwei u briew lane uta uwei u synran jong u Jisu u dei u kylli keiñ ïa u Jisu. Te u ong ba ka bit ne em Kynrad ba ngin ïa pynlait tnga mo, ka bit ne em ba ngin ïa pynlait tnga lane ba ngin ïa pynlait lok. Te u Jisu u ong kumno? U ong ba hato phi la pule ne em shaphang ki aiñ ki kyndon kiba u Moses u la buh mo, u la thaw. Te kat uta u shakri jong u Jisu bad uta u synran jong u Jisu bad uta u briew ba wan kylli ïa u Jisu kata ka por, te u ong keiñ. Te katkum ka aiñ jong u Moses, katkum kaba Moses u la buh mo, kita kyndon ki aiñ na ka bynta jong ngi pat de u ong ba lah pat de ban ïa pynlait lok, lah pat de ban ïa khlad tnga mo. Uta u briew u leit ïathuh ïa u Jisu kumta. Te u Jisu pat de u ong kumno pat? Ïa kaba la dep ïateh mo, ïa kaba la dep ïateh U Blei mo. Te ai keiñ ba phi phin ym ïa khlad shuh ïa kata kaba U Blei u la pynlong ïa phi, ba la ïateh bad phi mo. Namar phin long shuh ar ngut hynrei phi la long kawei ka met mo, kawei ka doh ka snam, u Jisu u hikai ïa kata. Hynrei u Jisu u ong pat, te balei pat de u Moses u hap ban buh ïa kane ka aiñ ban ong ba phi lah ban pynïakhlad tnga mo. Te u Jisu u ong kumno? Ka dei namar ba ka daw hi ka long ba, namar ha ka jinglong briew, namar ba ka don kane ka jinglong kangar, ka don kane ka jinglong bym ïahun, ka don kane ka jinglong ka bym ïahun iwei ïa iwei mo. Namar ka don kata ka jinglalot, kata ka jingkwah kangar, kumba ong ruh kata ka jingkwah brai, ka bym hun iwei ïa iwei. Te ka mut u Moses u buh noh kane ka aiñ mo, kane ka jingbym ïahun, ka jingïapher jingmut lah ban ong mo, kane ka jingïapait ïapra kumta ter ter mo, jingbym ïasuk, ka jinglong arngut shi kurim. Te u Moses u buh kane ka aiñ ba ong ba lah ban pynïakhlad tnga lane lah ban pynïalait lok. Te hadien ba la pynïakhlad lok, hadien ba la pynïalait lok kumta, hooid ba u Moses u hikai kane mo ba ngi dei ban leh keiñ kata ka kyndon, ngi dei ban bud keiñ katkum kata ka kyndon ka mo ba Moses u la buh mo, kaba ïadei bad kane kaba ïashong tnga, te kaba ne kaba ïalait tnga lane kaba ïadei bad kane kaba klim lok mo, kaba ïalait lok kumta ter ter. Te u Jisu u pynskhem keiñ ïa kata, u hikai keiñ ïa kata. Te u Jisu pat u hikai kumno ha kaba ïadei bad kane kaba klim lok lane kaba ïadei bad kane kaba ïakhlad lok, ïakhlad tnga. U Jisu u pynskhem keiñ ïa kane mo kaba ïadei bad kane ka bynta. U Jisu u pynskhem kane kaba ïadei bad ka bynta kaba arngut shi kurim haba ki la dei shi lok lane haba ki la dei shi tnga, ka mut kim dei shuh keiñ ban ong ba ki tang ïakhlad. Hynrei ai ba kin long noh kita ki shi kurim lane kin long noh kita kawei ka doh snam. Ba kin ïaneh noh keiñ baroh shi katta, baroh shi jingim ka jong ki, wei haba ki la ïashong lok, wei haba ki la ïateh mo, wei haba ki la long shi kurim, kawei ka doh ka snam, u ong ruh. U Jisu u pynskhem keiñ ïa kane, u hikai keiñ kane. Hynrei wat la katta ruh u Jisu u khlem lah mo ban ong ban teh lakam ïa kata, ban pyneh ïa kata, ban ong ba shisien ba la ïashong lok ban ong ba phim dei shuh ban pynïakhlad lok, phim dei shuh ban ïalait bad uto u briew lane bad uto u briew. U Jisu u khlem lah ban pynskhem ïa kata mo. Mo pyneh haduh katta katta. Te u Jisu wat la katta ruh hooid mo, u Jisu u hikai hi kata ban ong ba wei hi haba la dep ïashong kurim, wei hi ba la dep ïateh, mut phim dei shuh ban pynïakhlad. Hynrei ha ka jinglong briew pat, mut ha ka jinglong briew, ha ka jinglong tlot pat ngim lah keiñ ban ong ban ïaid beit ha kane ka lynti kaba u Jisu u kwah mo, kaba u Jisu u hikai. Te to ha kaba ïadei bad kane mo, ha ka jingshisha kumba ong ïa phi, phi ngeit phi la shai ïa kata. Ka long kaba lah u Jisu u hikai ba ngi dei ban shong kurim beit tang uwei, tang kawei keiñ mo. Kata ka dei ka jingkwah jong u Jisu lane ka aiñ kaba u Jisu ruh u hikai ïa ngi. Te ha kaba ïadei bad kane ka jingïakhlad tnga bad ka jinglait lok mo, bad kane ka jingïaklim kumba ong ruh. Te u Jisu u hikai bad kumno mo, kumba u Moses ruh u hikai lane kumba u Jisu ruh u hikai. Te ha kaba ïadei bad kane ka jingïakhlad tnga lane ka jingïalait lok mo, kane ka jingïaklim. Te u Jisu u buh keiñ ïa ka aiñ mo. Lane u Moses u buh ïa kane ka aiñ ba ong ba shu buh na mynta phin ïashong kurim mo. Kumba ong phi, hato ka long pop ne em lada ngin pynïakhlad lok, lane la ka long pop ne em lada ngin klim mo. Lane haduh katno kata ka jinglong pyrshah jong kata kaba klim lane kaba ïalait lok, kaba ïakhlad lok mo. Te tang ine karen shaphang kane ka phang. Te u Jisu u hikai kumno ha kaba ïadei bad kane ka phang lane kaba ïadei bad kane ka jingïashongkha shongman, kaba ïadei bad kane kaba klim lok mo, kaba ïalait lok. Te kumba u Moses u la hikai ïa kata mo, te u Jisu u pynskhem ïa kata kajuh hi kumba ong. Te kane kaba ïadei bad ka jingïakhlad lok, kane ka jingïakhlad tnga. Hooid, wei hi haba phi la dep ïashong bad ka lok, wei hi phi la dep shong bad u lok jong phi, ne jong ngi mo, u ong ruh ngim dei shuh te ban pynïakhlad, ka long kaba lah keiñ. Hynrei haba ym don hi kata ka jingïasuk jingmut, haba ym don hi kata ka jingïadei jingmut pat hapdeng jong ki arngut shi kurim, ka mut ka ktien jong U Blei ka ailad keiñ ïa ki ban ong ba kin ïakhlad noh mo. Te haba ki pynïakhlad lok noh, lada phi pynïakhlad lok noh kaei ka hukum jong Moses lane kaei kaba u Jisu u hikai mo. Te lada phin pynïakhlad lok noh, kaei kaba donkam shu buh noh mo, ai nok sai. Te hooid ha ka por jong Moses lane ha ka por jong kaba u Jisu u hikai ïa ngi da ka mut ong ba lada phi pynkhlad noh mynta mo, pynkhlad bad u lok jong phi ne bad ka lok ka jong phi. Te kaba donkam ïa nga lane phi ka long kata ba ngin thoh kawei ka shithi. Te ngin ai keiñ ïa kata ka lok lane ïa u lok ba ngin pynpaw ïa kata ka dak kum kata ka sakhi sabut mo ba nga lane ma phi phi la dep ïakhlad bad u lok jong phi lane bad u lok ka jong phi. Ka Baibl ka hikai kata mo, Moses u hikai kata, Jisu u hikai kata. Te ai ba kata ka shithi ka jong phi phin thoh ïa ka mo, phin thoh kumta kumta mo, kane briew kane Blei ngi la dep ïakhlad, ngi la dep ïalait kumta kumta, nga bad kane nga bad utu, kumta jingïadei shuh na kumta ka sngi ngi ïeng sakhi kane briew kane Blei kumta ter ter kein mo, namar bym ïasuk jingmut, namar bym jingïahun iwei iwei te mo. Te hap kin pynïakhlad. Te ka ktien jong U Blei ka shah ïa ngi ba ngin pynïakhlad lok lane nga lah ban ong ba ka jingïakhlad lok ka mut mo ba ka dei ka pop mo. Hooid ka dei ka pop hynrei ka dei kaba klim, ka dei ka pop hynrei ha ka jinglong briew long ngim lah ba kein ban biang ïa kata pat de. Long kaba ong kata ka jingbakla, ka jinglait jinglet, kata ka jingklim jong nga lane jong phi ai ba kan thaw thymmai pat kein ïa kata ka jingim ka jong nga ka jong phi. Kata kein ka jingmut mo ba ong ngi klim lane ba ong ngi ïalait lok, ïakhlad lok. Ym dei kein ba ngi pynïakhlad lok, ym dei ka dei kaba khlem jingmut lane ba ngin shu kwah pynïakhlad lok tang na ka daw kata ka jingkoh trai, tang na ka daw kata ka jingkoh sngewbha, kumne kumtai, kata ka bym lah ban long kein mo. Pule na ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka hikai kata. Ito kata ka aiñ kaba ïadei bad kata ka mut, kumba ong phi dei ban thoh kata ka shithi mo, kumba ong ruh, hynrei kane ka juk jong ngi ba mynta pat te to ka la pher mo, kumba kata ka juk jong Moses ngim da pyndonkam shuh ïa kata. Te kane ka juk jong ngi mynta pat de shisien ba la dep ïathoh, ïashongkurim, shisien ba la dep ïathoh pat de long ka sakhi sabut, lah ban ong ruh ki dei ki kur ki kha, ki dei kato ka stamp ïathoh, ka long kumta, kane ka juk jong ngi mynta pat de. Te lada ngi khlad lok noh ka long ba ngi dei ban leit tar noh ïa kato ka stamp sha kut lane sha khmat jong ka balang kumta ter ter kein, khmat jong kato ka sakhi sabut kumta kein ka jingmut jong ngi pat de ha kane ka sngi ka juk jong ngi mynta pat de mo. Ito. Te hadien ba phi la dep khlad lok kumta, te ka ktien jong U Blei ka hikai kumno mo? Ka ktien jong U Blei ka hikai kumno na bynta kita ki arngut shi lok kiba ki la dep ïakhlad lok lane kiba la dep ïakhlad tnga mo, kiba la dep ïatar ïakhuid mo, kato ka stamp jong ki la dep ïakhun ïakti, don ïing don sem mo, la dei shi lok shi tnga. Te ka ktien ka jong U Blei lane U Jisu u hikai kumno pat te ha kaba ïadei bad ka ktien ka jong U Blei ne bad ka Testament kaba thymmai, phin pule ïa kata, phin lap ïa kata mo. Te U Jisu u hikai pat te ha kito ki arngut shi kurim mo kiba la dep ïakhlad lok. Haba la dep ïakhlad lok. Te U Jisu u hikai kumno ha kaba ïadei bad kito ki arngut shi lok. Te ka U Jisu u ong kumne ba lada lok kaba lah mo, ha kito ki arngut, kito ki arngut shi lok. Tang ong ki. Te ki la dep ïakhlad mo ha kato ka jingïadei jong ki arngut. Te U Jisu u ong kumno ba lada long kaba lah ïa ki, ka bha noh kein ïa ki arngut kein mo, ïa kito ki shi kurim. Ban ong ba uto u shynrang ruh haba u ïasuk jingmut bad ka lok jong u lane bad u lok jong ka, ka mut ka bha noh kein ba uto u shynrang lane kynthei ba kin shong samla noh mo, kin shong khynraw noh. Kim dei shuh pat de ban ong ba kin nang wad tnga, kin nang wad lok pat. Ki dei ban shong samla noh, ki dei ban shong marwei noh. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Jisu lane ka dei ka jinghikai katkum na ka ktien ka jong U Blei, lada phin pule phin lap ïa kata. Te to ha kaba ïadei bad kata ki arngut shi kurim mo, ba ki la dep ïakhlad lok, kim ïasuk jingmut kumta mo, kim ïa ïeit, kim ïalah ban ïaineh iwei ïa iwei haduh ba sdang ba kut. Te U Jisu u shah noh kein ba kin pynïakhlad noh ïa kata ka jingïadei jong ki arngut shi lok, hynrei lada long kaba lah bad ka ktien jong U Blei ka ong ba ka bha ïa ki ba kin shong samla noh mo, kin shong marwei noh. Te kata ka dei ka jingkwah ka ktien ka jong U Blei, ka jingkwah ka ktien jong U Blei ka long ba kin long noh ki shakri ka jong U Blei, kin ïoh por noh kein ban shakri, ban ïalap ïa kane gospel, kata ka jingkwah ka jong U Blei mo. Ka bha ïa ki ba kin shong samla noh, kin shong marwei noh, kata ka dei ka jingkwah ka ktien ka jong U Blei. Lada phin pule ïa ka, phin lap ïa kata. To ha ka jinglong briew hooid ngim lah ban biang kata mo. Wat lada ki la khlad lok na kane ruh ngi ju lap ïa kata, kane ka juk jong ngi mynta. Hadien ba ki la dep ïakhlad lok, hadien ba ki la ïalait bad u lok lane bad ka lok jong ki mo. Te ba bun hi ki shynrang kin shongkurim bad kawei pat lane ka kynthei kan shongkurim bad kawei pat mo, haba ka por ka dang biang, kaba ka sngi ka por ka dang biang ïa ka lane ïa u. Te ka ktien jong U Blei ka hikai kane, kane ka pynshai kane mo, U Jisu u kren ïa kane. Shu buh na mynta kata kein kaba ong kaba kata ka kynthei ka klim lane u shynrang u klim mo kata ka por. Te shu buh na mynta kumba ka ktien jong U Blei ka pynshai kata, ka ong ïa kata. Lada phin pule ka ktien jong U Blei phin lap ïa kata mo. Te ha kata ka por pat te shu buh na une u shynrang haba la dep ïakhlad bad ka lok jong u, la dep ïakhlad bad u lok jong ka mo. Te u shongkurim na kawei pat ka kynthei, hynrei ka shongkurim bad uwei pat shynrang. Te ka mut utu u shynrang shu buh na mynta u dang samla ïa la jong mo, u dang samla ïa la jong, u dang long soti, u dang long khuid bad kein. Te u leit shongkurim noh ïa katu ka briew kaba la dep shong lok teng mo, ba la dep ïalait lok teng. Te ka ktien jong U Blei ka ong, U Jisu u ong ba utu u shynrang uba shongkurim ïa katu ka kynthei kaba la dep klim, ba la dep ïohlok, ba la dep ïalait lok teng, ka mut long u leit klim noh kein ïa katu. Lane ka leit klim kein ïa utu u lok, ïa utu u lok jong ka, utu u briew uba pat shong lok lane uba dang don ïa kata ka jingnongsati ka long kumta kein. Lane une u shynrang ruh lada u leit shongkurim pat da kawei pat ka kynthei kaba dang soti mo, kaba dang khuid, kaba pat ïohlok shano shano, ka mut u leit klim kein lane katu ka kynthei long ka wan klim kein ïa utu u shynrang mo, ba ka leit shongkurim namar ba balei, namar ba u la shongkurim teng de, u la ïohlok teng. Kata kein ka ktien jong U Blei ka pynshai kata, U Jisu u hikai kata kein, pynshai kata. Buh ïa kata ka ain ka kyndon kein kum kata mo. Jisu u kwah ba ka long kaba lah ba kin ym shongkha de, kin ym shongkha ar ngut lane lai ngut, kin lait tnga. Hynrei ai ba kin ïaleh noh kawei mo, shisien ba ki la shongkurim. Jisu u kwah ba u shynrang u dei ban shongkurim beit tang kawei, ka kynthei ka dei ban shongkurim beit tang uwei kein, kin ïahun, kin ïaneh, kin ïashong ïasah uwei haba la dep ïateh mo. Kim long shuh ar ngut, hynrei ki la long kawei ka doh ka stam. Jisu u hikai ïa kata, phin pule ktien jong U Blei phin lap ïa kata. Te to haba ïadei bad kata, te ngi phi la shai bha ïa kata mo, kane kaba klim kaba ong mo, hato kane kaba klim hato ka long pop ne em, hato kane kaba klim ka dei kaba sniew ne em, lane hangne hato kane ka dei kaba pynïakhlad lok ne kaba pynïalait lok, hato ka dei kaba long pop ne em lane ka long sniew ne em. Te kumba ong ïa phi, ka ktien jong U Blei ka pynshai ïa kata. Hooid, kane kaba klim lane kane kaba pynïalait tnga lane kane kaba ïakhlad tnga, hooid ka long ka pop mo, lada ngi pyrkhat lane lada phi sngewthuh pyrkhat ïa kata. Hooid, ka kum ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka pynshai ïa kata, hooid ka dei ka pop mo lada ngi pynkhlad tnga lane lada ngi pynïalait lok mo. Hynrei kata ka jinglong pop pat, ka mut pat de kein ba ka shu long pop khlem ka daw pat de. Ka kum ka ktien jong U Blei ka pynshai ïa kata. Dei ba nga shu batai, ba start ma nga, dei ba nga shu batai shiteng khlieh ma nga ïa phi, hynrei nga shim kyrkhu na ka ktien jong U Blei. Te ha kano ka long pop pat de, ha kano ka rukom ka long pop pat de, kane kaba ong ba pynïakhlad tnga lane kaba pynïakhlad lok. Te shu buh nangta ngan shu ai nuksa ïa phi to. Hooid, phi la ïashong bad ka lok jong phi, phi la ïashong bad u lok jong phi, te phi shu pynïalait noh ïa u lok jong phi lane kata ka lok jong phi tang namar ka spah, lah ban ong tang namar kata ka jingkwah brai jong phi, phi kwah noh kawei kynthei, phi kwah noh kumta kumta mo, tang namar ba ka dei kaba duk, tang namar ba u dei uba duk, tang namar ba ka don kata ka jingduna mo, ka jinglong briew, phi kwah suk, phi kwah rhah kumta ter ter mo. Te tang na kata ka daw phi pynïalait noh ïa u lok jong phi, phi pynïalait noh ïa ka lok jong phi, te ka mut ka long, long phi la leh pyrshah phi khmat briew, ka long kumta kein. Te kane ka jingïakhlad lok, kane ka jingïaklim ka long ka pop la kein mo. Ka long ka pop la kein ha ka kum kaba ïadei bad ka ktien ka jong U Blei. Te hynrei ka ktien jong U Blei ka pynshai pat ïa kata bad ba shu buh noh lada phim ïasuk, phim ïasaiñ, lada phim ïahun iwei ïa iwei, long phi ïashrut, phi ïashoh, phi ïadat, phi ïamai, phi ïatim, phi ïatala kumta, na ka por sha ka por, na ka por sha ka por, phim ju ïasuk, phim ju ïahun pat iwei ïa iwei pat de long. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai noh kein ïa kata, ka ailad noh kein ban ong mo ba phi lah ban pynïakhlad noh bad u lok lane ka lok jong phi. Bad hadien na kata phi lah ban leit shong pat da kawei pat lane bad uwei pat lok jong phi. Ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi kata. Te hooid kumba ong ruh ka klim ka dei ka pop mo, hooid phi la long pop, phi la leh pop lada phi klim lane lada phi pynïakhlad lok. Hynrei haba kata ka lah ban ong kata ka nosib ka jong phi mo, lah ban ong kumba ong, phi sngew ïa kata ba U Blei um shym la bynta, U Blei um shym la thoh, um shym la buh ïa ki ba kin hap ban ïaneh baroh shi katta baroh shi jingim mo, ba kin ïakhlad da shipor ba long kata, ngi hap kein ban hun la ka hun ïa kata ka jingpynïaid jong U Blei kumba ong ïa phi mynne ba kata ka jingïakhlad lok ka jong nga ka jong phi lane kata ka jingïakhlad tnga mo, kata ka jingïaklim ka jong nga ka jong phi, long kam dei kein ban ong ba phin klim, ban ong ba phin leh noh ïa kata kaba sniew mo, phin leh noh ïa kata kaba phin jot syndon noh, hynrei phi klim, phi shongkurim da kawei pat, phi shongkurim na bynta ka jingbha lane phi ïakhlad noh bad ka lok jong phi lane bad uto u lok jong phi, hynrei phi ïakhlad noh na bynta ka jingbha kein. Ka long kumta kein ha ka jinglong briew, ka long kabym biang mo, kaba ong ruh ha ka jinglong tlot, ha ka jinglong briew ngim lah ban biang ïa kata. Ka don kata ka jingtlot, ka don kata ka jingduna, ka don kata ka jingbakla. Jinglong briew, hynrei kata ka jingbakla ka jong nga ka jong phi, kata ka jinglong tlot jong nga ka jong phi, hynrei ai ba ngin pynkhlaiñ shuh shuh pat kein ïa kata ka jingduna ka jong nga, pyndap noh kein ïa kata ka jingduna. Ngim dei shuh kein ba dang leh shi leh biang ïa kata kaba sniew lane ngim dei shuh kein ba dang leh biang ïa kata kaba ngi tlot mo, ba ngim lah ban tip ha ka jinglong briew. Te hooid mynta phi la klim mo, shu buh noh. Phi la klim noh ïa uwei pat kynthei, phi la klim noh ïa uwei pat shynrang mo, phi la ïoh lok da uwei pat ba thymmai ha ka jingim jong phi. Te ktien jong U Blei ka hikai kumno pat, tang pat U Jisu u hikai kumno pat, lada phin pule ktien jong U Blei phin lap ïa kata. Te U Jisu haba phi la ïashong pat bad kata kawei pat ka lok ba thymmai, bad uwei pat lok ba thymmai, ktien jong U Blei ka hikai ïa kata. U Jisu u hikai ïa kata. Te ai kein ba phin ïaneh noh bad kata kawei ka lok jong phi lane bad uto u lok jong phi. Mo, kata kein ktien jong U Blei ka hikai. Te phin ïaneh noh bad uto u lok jong phi ne bad kawei kata ka lok jong phi, haba phi la dep pynthah khuid noh mo bad kane kawei ka lok jong phi, bad uwei u lok jong phi. Ktien jong U Blei ka hikai ïa kata. Te phin ïaneh noh kein bad kata kawei pat ka lok jong phi. Phim dei shuh kein ban ong ba phin dang wad shi wad da kaba thymmai, wad shi wad da kaba thymmai kumta. Ym dei shuh kein kumta lane hadien ba phi la dep ïakhlad bad kata ka lok jong phi kaba ar mo, lah ban ong ruh, lane u lok jong phi ba ar. Te ka mut phin leit phai biang pat sha katei ka lok ka jong phi kaba nyngkong lane sha utei u lok jong phi uba nyngkong. Ka ktien jong U Blei kam shah kein ïa ngi ba ngin leh kumta mo. Ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi kata. Te ai ba phin ïaneh noh kein ma katei kawei ka lok ka jong phi kaba phi la dep klim. Kata kein ka ktien jong U Blei ka hikai ïa kata. Bad ha lah ban ong shu buh noh ïa katei ka lok ka jong phi kaba ar ruh, mynta shu buh noh phim ïahun phim ïasuk shuh mo. Namar ba u shynrang u la don lok teng, namar ka kynthei ka la don lok teng kumba ong ruh. Te ka wan ki kata ka jingshut, ka wan ki kata ka jingbym ïasuk bym ïahun kumba ong ïa phi, lada phin ïakhlad noh ba katei ka lok, kawei ka lok ka jong phi kaba ar kumba ong ruh, phi shong kawei ruh phim don jinghun, phi shong kawei ruh phim don jinghun. Uwei ruh um don jinghun. Te ka mut kumba nga ong ïa phi mynne ba ka bha ba phin shong samla noh kein mo, ka bha ba phin shong marwei noh. Te ka ktien ka jong U Blei ka hikai kata. Te wat ym wad lok shuh, wat ym wad tnga shuh, te shong marwei, shong samla noh, ba phim ïahun, shong kawei ruh ym don jinghun, shong ar ruh ym don jinghun, bad te long kumba ong ruh da phin shong sa katno katno long phim don jinghun te ka pyrthei. Te ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi kata ba ka bha ïa phi lane ba ngi ba ngin shong samla shong marwei, ka ktien jong U Blei ka hikai ïa kata. Kata. Ha kaba ïadei bad kata ngi phi la shai bha mo, phi la sngewthuh bha. Te kaba ong ruh, ha kaba ïadei bad kane kaba klim kaba ong ïa phi, hooid, ka dei ka pop, ong nga pynshai ïa phi kata. Lane ka dei kaba ïakhlad lok ka dei ka pop. Hynrei, hooid, wat ka dei ka pop ma kane, hynrei kata long kaba ong ïa phi long, leh ïa kane ka pop, leh ïa kane kaba sniew lane kaba kylla ruh kaba ong ruh. Namar ba ngim lah ban biang ka jinglong briew te U Blei ruh sngewthuh kein ïa kata mo, U Jisu u sngewthuh ïa kata ka jingeh jong ngi kum ki briew lane kum ki Khristan mo, kum ki synran ka jong u lane kum kiba ngeit ïa u. Te u sngewthuh kein ïa kata ka jingtlot jong ngi, ïa kata ka jingbym biang ka jong ngi. Te ka mut U Jisu u ailad kein, u pdiang kein ïa kane ka jinglong tlot ka jong ngi kum ki briew pat mo. U Jisu u pdiang ïa ngi ïa kata ka jinglong duna ka jong ngi. Te to nga ngeit phi la shai bha kane ka bynta kaba ïadei bad kane ka phang lane bad kane ka bynta kaba klim lok mo. Kane kaba klim lok nga ong ïa phi. Nga ngeit phi ha ka jinglong briew ka jong nga lane ka jong phi, hooid mo, phi ïoh shi phi dang pyrkhat ba ka dei kane ka ktien ba ong tang kaba klim, hynrei ka don ruh kane ka jingmut ba ong ba haba ong klim ka mut ka dei ka klim niam klim balang mo, klim niam klim balang ne klim lok lane kumta ter ter mo. Kane ka ktien klim ka long ka bun jingmut ka long kumta ka, ym dei ban sngewthuh bakla ïa kata. Lane lah ban ong to, lane lah ban ong kane ka jinglong, ïa to. Te ngin phai sha kane ka, te nga ngeit phi la dep shai bha ïa kata, kane ka ktien, kane kaba ong klim lok, lane hato ka long pop ne em, kam long pop ne em. Ngeit phi la shai bha ïa kane ka jingkhlad lok, jingkhlad tnga. Te ha kaba ïadei bad kane ka rukom shong kurim mo, shong kha shong man kaba ong, kumba ong phi mynta shu buh to. Te kumno phin ïa shong kurim bad ka kynthei lane bad u shynrang, por ba dang sdang ïa ban shong kurim. Lada long kaba lah kein kata mo, katkum ka ktien ka jong U Blei, katkum kaba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa nga lane ïa phi. Te ka ktien jong U Blei ka ong ba, kaba ong ruh ka don em kane ka ktien ba ong ba ha ka jinglong shynrang lane ha ka jinglong kynthei, kumba ong ruh ka don kata ka jinglong soti te. Ka don kata ka jinglong soti ha ka kynthei lane u shynrang. Te kane ka kyntien jinglong soti nga pynshai ïa phi kata, hooid, ong phi. Kane ka jinglong soti kam mut mo ba ngi pyndonkam beit ïa kane ka kyntien ba ong ba ngi pyndonkam tang ïa kata ka jinglong soti jong ka kynthei mo, ïa kata ka jinglong kynthei, lane ba ngi pyndonkam ïa kata ka jinglong soti jong u shynrang mo, ba ngi pynong, ba ngi pyndonkam ïa kane ka kyntien jinglong soti ba ong ba ngi pyndonkam da ka jinglong shynrang jong u shynrang mo, kata ka jinglong soti. Kane ka kyntien soti, lada phin sngewthuh, lada phin pule na ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka pynshai ïa kata, ka hikai ïa kata, ka pynsngewthuh ïa kata, nga ong ïa phi. Te kane ka ktien soti ka mut, kam mut tang kumta mo, kata ka jinglong soti jong u shynrang, jinglong soti jong ka kynthei. Te ha kaba ïadei bad kane ka wad lok wad tnga to, ha ka sien kaba nyngkong eh to, poi sha kata ka phang, sha kata ka bynta mo, nangno ka sdang ka wan kata kaba klim, nangno ka sdang ka wan kata kaba ngin ïa pynlait tnga mo, pynlait lok to. Ïa kren shaphang kane ka phang. Te shu buh na mynta u shynrang ne ka kynthei, katno snem ba sdang ban wad lok, ban wad tnga, shu buh na lah ban ong 15, 16 snem mo, 20 snem ba ong ter ter mynta mo. Te mynta shu buh noh kumno phin wad lok pat. Ha kaba ïadei bad kata, kaba ïadei bad kata kaba phin wad lok noh. Nga ngeit ka long, nga ban ong ruh ba ki khynnah samla kiba bym pat ïoh lok, lada phin peit ïa kane video ka jong nga, ong phi, kane ka dei ka part nga lah ban ong ba ka donkam bha ïa phi ba phi dei ban tip, ba phi dei ban sngewthuh ïa kane ka part kaba kren ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Lada phin peit kane video ka jong nga. Te ha kaba ïadei bad kane ka kam shongkha shongman, kaba ïadei bad kane ka kam wad lok kam wad tnga, ong phi. Te u shynrang shu buh na mynta, hooid mo, pat ïoh lok. Lane ka kynthei ruh lah ban ong kam pat ïoh lok. Te hooid, ong phi, ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi kata ka long ba lada long kaba lah ïa kata, lada long kaba lah kaba bha ïa u briew ne ka briew mo, shu buh na mynta phin wad lok phin wad tnga noh. Te ka bha ba phin ïa shong beit da u briew ne ka briew, da phi ïoh ïa kata, lada U Blei u la thoh, u la bynta ïa phi mo, lada kata ka lynti ka jong phi, phi lah ban ïaid ïa kata ka rukom katkum ka ktien ka jong U Blei. Te long kaba lah kaba bha ïa u shynrang ne kynthei ba kan wad lane ba un wad ïa ka lok kaba dang soti kein mo, kaba dang khuid, kaba bym pat thoh bria shano shano ruh. Ka kynthei ruh ka dei ban long kaba soti, kaba bym pat thoh bria, u shynrang ruh dei ban long ba dang soti, bym pat thoh bria shano shano. Kata kein ka jingkwah katkum ka ktien jong U Blei, la dang ïaid katkum ka ktien jong U Blei, U Jisu u hikai kata. Bad hadien ba phi la dep ïashong ïa ka lok ka jong phi, u lok jong phi mo, haba u shynrang ruh dang sati, kynthei ruh dang sati. Te long phim pat don kein kata ka jingthoh bria iwei ïa iwei mo, phim pat don kein kata ka jingbakla kumta. U shynrang ruh pat don ka jingbakla shano shano bad kano kano ka kynthei, lane u shynrang ruh pat, kynthei ruh pat don shano shano ka jingbakla jong ka bad u shynrang mo. Te para dang sati. Te ka mut kata kein ngi phi sngewthuh bha ïa kane ka phang mo, phi sngewthuh ba ong ba ki briew haba ki shong kurim lane haba ki thoh shong kurim ki ong ba ki thoh sati, ki thoh sati ki ong mo, ki thoh sati ba kito ki arngut shi kurim, namar ba u shynrang ruh pat ïa bakla shano shano, kynthei ruh pat ïa bakla, ka mut ki lah kein ban ong ban ïathoh sati lane ban ïathoh shong kurim, ban ïathoh samla kumba ong mo. Ngi phi shai bha ïa kane. Te kynmaw ïa kane ka bynta nga ong phi. Te shu buh noh lada u shynrang u dang sati, lada kynthei ka dang sati, ka mut phi lah kein ban ïathoh shong kurim, ban ong ban ïathoh samla lane ban ïathoh sati. Kata ka dei ka aiñ la kyndon kaba ïadei bad kane ka aiñ kaba ïadei bad kata ka kam shongkha shongman mo. Te shu buh noh mynta ngan ong phi, ngan hikai phi kane ka bynta mo. Te shu buh noh mynta u shynrang mo la shong kurim ïa, la ïa hap samla shano shano, la ïa bakla kumne kumta bad kano kano ka kynthei lane ka kynthei ka la ïa hap samla shano shano, hynrei kam pat don khot kein mo, ka dang shu bakla tang shisien tang arsien kumta. Te ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi kata ba kito ki arngut kim lah shuh kein ban ong ba kin ïathoh sati lane kin ïathoh samla mo. Ka ktien jong U Blei ka hikai kata. Kane ka jinglong sati ba ong mo, kane ka jinglong sati ka thew te kata ka jingmut ba ong ba ka jinglong khuid kein. Kata ka jinglong khuid, kata ka jinglong janai lane kata ka jinglong bym pat thoh bria shano shano mo. Ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi kata, ka pynshai ïa ngi kata. Kata ka dei ka jingmut kaba ong ïathoh sati lane ïathoh samla. Kynmaw ïa, lada ka kynthei ka la thoh bria, lada ka la shong lok shano shano, ka la dep ïa bakla teng shano shano, ka la duh na kata ka jinglong sati ka jong ka mo, kaba ong ba kata ka jinglong virgin ka jong ka mo, ktien phareng ki ong. Ktien ka, lada ka la long kumta, lada ka la duh na kata ka jinglong virgin ka jong ka, kata ka jinglong sati ka jong ka, kata ka jinglong khim ka jong ka. Ba, ka mut kam lah shuh kein ban ïashong kurim, ban ïathoh samla lane ban ïathoh sati bad utu u shynrang. Ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi ïa kata. Te u shynrang ruh kumjuh lada u la ïa bakla shano shano mo bad kano kano ka kynthei, ka mut la duh na kata ka jinglong sati ka jong u lane u la thoh bria te ïa lade. U la thoh bria ïa lade, um don shuh kata ka jinglong sati lane kata ka jinglong samla paka jong u mo. Te shu buh noh lada un ïoh pat da kawei pat ka samla kaba dang virgin lane kaba dang sati, ka mut um lah kein ban ong ban ïathoh sati lane ban ïathoh samla bad katu ka kynthei. Ka ktien jong U Blei ka hikai ïa kata. Te lada ka kynthei ka la thoh bria ne lada u shynrang u la thoh bria, ka mut ki hap noh ban ïa wad noh para ba la ïa thoh bria kein, kata kein ka aiñ kaba ïadei bad ka hukum na ka ktien jong U Blei kaba ïadei noh bad kane ka bynta mo, bad kane ka phang kaba ïadei bad kane ka kam shongkha shongman. Te ngi phi la shai bha ïa kane ka bynta. Te kynmaw ba kumba ong ïa phi ba lada phin wad lok, ong ïa phi, hooid, ha ka jinglong briew jong ngi phi kwah beit la wad, lada phi ïa bakla bad uno uno u shynrang ruh, wat la phi ïa kylla, phi la ïa bakla bad kano kano ka kynthei ruh, hynrei phim kwah pat de ban ïoh lok da kata ka briew kaba la don khun lypa, lane phim kwah pat de ban ïoh lok da uta u briew ba la don khun lypa, don lok lypa kumne kumtai. Phi kwah hi ban ïoh ïa uta u briew ba dang samla, phi kwah hi ban ïoh ïa kata ka briew ba dang samla beit, kaba ym pat don khun don kti mo. Hynrei ong ïa phi, hynrei ong ïa phi, hashwa ba phin wad ïa uta u lok lane shwa ba phin wad ïa kata ka lok mo, ka jingim jong phi. Te nga ong phi wat nym pyrkhat, nga ong ïa phi, ïa kata ka jingbakla, ïa kata ka jingduna jong kiwei, hynrei nga ong phi pyrkhat shwa ïa kata ka jingbakla, ïa kata ka jingduna ïa la jong shimet kein shwa shuh mo. Wat nym thew, wat nym ñiew ïa kata ka jingbakla jingduna jong kiwei, hynrei ñiew shwa ïa kata ka jingduna la jong, ñiew shwa ïa kata ka jingbakla la jong. Te shu buh noh kumba ong ïa phi, shu buh noh mynta phi, phi la duh jinglong sati mo, phi la dei na ka kynthei na liang shnong. Te mynta phi la shong lok teng lane phi la ïoh lok teng. Te phi kwah pat da ka briew ba dang sati lane phi kwah pat da u briew ba dang sati lane u briew bym pat don lok, bym pat don ïing don sem, bym pat don khun don kti. Te pyrkhat ma phi hato lada utu u shynrang shu buh noh un leit shong kurim ïa phi ka briew ba la don khun teng lane ka briew ba la ïoh lok teng, te hato pyrkhat lada u shynrang u dang samla, hato u shynrang u hun ne em ïa phi ba un shong kurim ïa phi, pyrkhat ïa kata. Lane u shynrang shu buh noh mynta mo, lane ka kynthei shu buh noh mynta, pyrkhat. Lada u shynrang u la don lok teng, lane u shynrang u la don khun teng kumne kumtai, la don lok teng kumne kumtai. Te hato katu ka kynthei ka ïoh lok ïa phi da u briew ba la ïoh lok teng lane u briew ba la don khun teng, hato ka hun ne em ïa phi ba phin ïa shongkha ban shong kurim bad ka? Te pyrkhat ïa kata. Hooid, wat la katta ruh ka jinglong briew ka jong nga lane ka jong phi, nga lah ban ong ba ngim lah ban biang ïa kata. Ngim lah ban biang ïa kata ka jingbakla, ngim lah ban biang ïa kata ka jingduna ka jinglong briew jong nga jong phi. Hooid, ngi hap ïa ban ïa bakla, ngi hap ïa ban duna, hynrei ka ktien jong U Blei ka hikai pat kein ïa kata khnang ba kan ym don kano kano ka jingïahuri hura, khnang ba kan ym don kano kano kata ka jingïasniew mo, ka jingïasmeh ha ka imlang sahlang hapoh longïing longsem. Te kaei kaba donkam pat hangta ka long ba shu buh na mynta to. Phi shait ïohi mo ïa kata, phi shait lap ïa kata ka jinglong briew ka jong nga ka jong phi ka long ba bun sien hi u ha ka jinglong briew jong ngi haba ki ïa wad lok, haba ki ïa wad tnga, haba ki ïa shong kurim. Sa ïalap hi ba u shynrang u la heh, lane u shynrang u la tymmen, u la ïoh lok teng, u la don khun teng, kumta kumta. Te ka kynthei pat ka dang samla, ka dang soti, ka pat don khun shano shano, mo, ka pat ïoh lok shano shano. Te ki lah hi kein ban ïa shongkurim ïa, wat lada ki long ha ka rukom ruh mo. Tang ba kaei ba donkam pat hangto ka long ba ki dei ban ïahun bad kine iwei iwei pat. Ka kynthei ruh ka la sngewthuh hi lade ba u shynrang u la don lok teng, u shynrang u la don lok, don khun teng kumta kumta. U shynrang ba la ïalait lok teng kumta kumta. Te hato ka la dei kein ban pyrkhat ba hato ka hun ne em, ka suk mynsiem ne em, na kano ka daw ka treh ïa u, na kano ka daw ka mon ïa u, wat la daw la tymmen, wat la daw la don khun ma kane kumta kumta, ka hap kein ban pyrkhat shuwa ïa lade ïa kata shuwa ba kan pdiang ïa u, shuwa ba kan poi ïa shongkurim bad u. Kata kein dei ban sngewthuh. Te u shynrang kumjuh ïa ka kynthei, shibun lada u shynrang u dang samla, u dang sati, u dang khuid lade mo, shibun u ïoh lok da ka briew kaba la don khun teng lane u ïoh lok da ka briew kaba la ïalait lok teng kumta kumta mo, lane kaba la ïa bakla, la duh jinglong sati jong ka kumne kumta. Te u ruh u shynrang u ruh u hap pyrkhat hi kein ïa kata ka lok jong u, un ïa shong kumno, un hun kumno mo, haba ka briew ba la ïoh lok teng, ka briew kaba la don khun teng, te u dang samla dang marwei. Te hap hi kein ban pyrkhat shuwa ïa lade ha shuwa ba un shim ïa kata ka rai. Ta kein. Te lada u hun, lada u suk mynsiem, lada u, kumta mo, u beit jingmut ban ong ban ïa shong sa ryngkat beit bad ka, ban ïa shong ïa neh beit bad ka, ban ri ban sumar beit kumta, ka mut hooid lah kein ban ïa shong kha ban ïa shong man mo. Ym dei ban ong ba ym lah, lah ban ïa shong kha shong man. Katkum na ka ktien ka jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka hikai ka pynshai ïa ngi kata. Mo, ba ong ha phi shibun lada ka kynthei ka la heh snem, lada u shynrang u dang rit snem, lada ka kynthei ka dang rit snem, lada u shynrang u la heh snem mo, kumba ong lah kein ban ïa shong kha shong man hangta, hynrei phi dei ban sngewthuh pat kein, phi dei ban don bad kata ka jingïahun lang, phi dei ban don bad kata jingïasngewthuh jingmut lang kein. Ha kano ka rukom kaba phi lah ban ïa poi kha, ha kano ka rukom kaba phi lah ban ïa shong kha bad u shynrang bad u kynthei, na kano ka daw ka pynlong ïa phi ba phin ïa shong kha shong man bad u shynrang ne bad u kynthei. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi kata. Kein khnang ba ngin ym don kano kano ka jingïahuri hura, khnang ba ngin ym don kano kano kata ka jingïapeit poh, ka jingïoh poh iwei ïa iwei mo. Hynrei kumba ong ruh haba don hi kane ka jingïeit, kumba ong ruh long ka jingïeit ka pynïaryngkat beit kein. Mo, ka jingïeit kam ñiew shiliang khmat ïano ïano, ka jingïeit kam ju ñiew poh ïano ïano mo, hynrei ka long ïaryngkat beit, ka long aïu beit. Kam don hi kata ka jingñiew poh, kam don kata ka jingïapeit shiliang khmat, kam don kata ka jingsngew ïa lade ba nga kham heh ma nga, kham lah ma nga, kham bhabriew ma nga, kham riewspah ma nga, kham duk ma nga mo, kham stad ma nga, kham bieit ma nga. Kane ka jingïeit pat kam don hi kata ka jinglong kum kata, long ka khie ïaryngkat beit kein mo, shisien ba la ïeit, shisien ba la rai, kaba la rai beit, la ïeit beit. Mo, long shisur shidur beit, kata ka jingïeit kaba shisha ka long kumta kein. Kam don kein kata ka jingïañiew poh iwei ïa iwei. Ka long kumta kein, phi dei ban sngewthuh, phi dei ban sngewthuh ha kaba ïadei bad kane ka liang. Mo, te don ki briew kiba hikai hana ki ong ba, oh, phin shongkurim ïa u briew ba dang khynnah, ïa u briew, ka briew ba la heh snem, ka briew ba dang rit snem, kumta kumta te long kam ïahap re, ym dei, ym lah re ban long kumta. Don ki briew kiba hikai ïa nga lane ïa phi ha kata ka rukom. Hynrei ong ïa phi, ki ong hana ba kata ka jingbatai, ki ong ka wan na kata ka jingbatai, na kata ka stad wad bniah, kata ka stad pyrkhat, kata ki scientist kumne kumtai mo, kata ka jinglong doh. Hynrei ong phi, haba don ka jingïeit, nga ong ïa phi, nga ong ka jingïeit ka long ïaryngkat beit kein. Ka mut pat de haba ong kumta, ban ong ba shu bud noh ba phin ym kheiñ snep ruh ïa lade, shu bud noh phin shongkurim ïa ka briew kaba la tymmen, kaba la wai khun, lah ban ong lane u shynrang ba la tymmen, bym lah shuh ban trei ban ktah, bym lah shuh ban bah khun, ban sah jaiñ khun, kumta ter ter mo. Haba ong wat lada ka ïaryngkat ma kane ka jingïeit ruh, hynrei ban ong ba phin pyrkhat ba hynrei ba palat put pat long kam ïahap kein kumta mo. Ka ktien jong U Blei ka pynshai ïa kata, ka hikai ïa kata. Lada phin pule hi phin lap ïa kata mo. Ka bha hi ba phin pule ma phi ïa kata, ong ïa phi, khamtam ïa phi ki khynnah samla kiba ong, kumba ong phi ki khynnah samla kiba dang donkam ban ïa wad lok, ban ïa wad tnga, lane kiba bym pat ïoh lok mo, bym pat don khun, la bym pat sngewthuh shaphang kane ka bynta, ong ïa phi ka bha palat ïa phi ba phin pule hi ma phi ïa ka ktien jong U Blei kumba la dep kren tu video jong nga. Khnang ba phin suk hi, khnang ba phin nang hi kumno kum pyrkhat pyrdaiñ ha ka jingim ka jong phi, lashai lashisngi mo, ka jinglong tymmen ka jong phi, lada U Blei u dang mon ban pynsah pynneh ïa nga ïa phi ha kane ka sla pyrthei, ka ktien jong U Blei ka ong ba ka pyrthei kan sa wai, ka pyrthei kan sa kut, hynrei ha ka jinglong briew ngim lah ban tip ïa kata mo. Ha kano ka sngi U Blei un pynkut, ha kano ka sngi U Blei un wan shim noh ïa nga ïa phi, un rong noh ïa ka mynsiem jong nga jong phi, pynïap noh ïa nga ïa phi na sla pyrthei, ngim lah ban tip ïa kata. Hynrei kum ka jingpyrkhat ka jong nga ka jong phi kum briew pat ngi pyrkhat hi em, lano ngin ïoh lok, lano ngin ïoh khun, lano ngin shna ïing shna sem, lano ngin, kumno ngin biang kamai kajih, kumno ngin trei ngin ktah, kumno ngin sneng ngin khraw ki khun ki kti, kumno ngin pynbiang pyndap, kumno ngin ai ja ai doh, kumno ngin pynleit skul ïa ki khun ki kti, kumta em ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kum ki briew pat ngi pyrkhat. Te kata ka shong ha ka jingpynïaid ka jong U Blei, kynmaw ïa kata kaba shen leh pat ngim lah ban tip. Hynrei kaba donkam ïa nga ïa phi ka long ba phi dei ban tip ïa kine ki rule ki aiñ kaba ïadei bad kam shongkha shongman, kumno phin trei ban ktah, kumno phin ïakren ïakhana kumta kein. Te ka ktien ka jong U Blei ka pynshai ïa ngi, ka hikai ïa ngi kata. Te kynmaw ong phi, Ngan batai ïa kane kawei ka bynta kaba ong phi. Shu buh noh ïa ka seh ha ka jinglong briew ka jong nga ka jong phi mo, kumba ong ruh jinglong khynnah ba ym tip ba mynta ei ba bun ba pli ki shai lang bakla kane ka liang mo, phi dei ba kam shong ha shong. Te ba bun ruh ki samla khynnah ne ki shynrang mo, kiba ïalam samla ruh kajuh ka por haduh ar ngut lai ngut kajuh ka por. Te ong phi katu ka jingïalam samla ka jong phi ha kajuh ka por ar ngut lai ngut ong phi katu ka long pyrshah bha bad ka mon ka jong U Blei lane ka long pyrshah bha kein bad ka ktien ka jong U Blei, ïathuh ïa phi kane ka juk jong ngi mynta mo. Te kynmaw ïa kane ong phi lada phi peit ïa kane video jong nga ong phi. Shisien hi ba phi la dep ïalam samla uwei lane kawei ha ka jingim ka jong phi ong phi kynmaw ba phi dei ban ïalam beit tang uwei, phi dei ban hun beit tang kawei ha ka jingim ka jong phi. Kynmaw ba phin ym dei ban ïalam samla ar ngut lane lai ngut ha kajuh ka por ha ka jingim ka jong phi, kynmaw ïa kata. Kynmaw ïa phi shisien ba phi la ïalam kumba ong phi, ïalam beit bad uwei, ïalam beit bad kawei, lada phi mon ban ïashong ban ïasah ryngkat ban ïari sumar iwei iwei mo, kumba ong ruh long phi lah ban ïashong ban ïasah ryngkat mo bad tu ka lok jong phi, bad tu lok jong phi ne bad tu samla ne ka samla jong phi. Hynrei kynmaw ba phin ym dei ban shong kurim lane ban ïalam samla ar ngut lane lai ngut ha kajuh ka por ha ka jingim jong phi. Kynmaw lada phin leh kumta ka mut ka la long pop kein ha katkum ka ktien jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka ong ba wat tang ba ngi la shu pyrkhat de. Wat tang ba ngi la shu pyrkhat da ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga ka jong phi ruh, ka ktien jong U Blei ka ong ba ngi la klim, mo, ngi la klim da kata ka jingmut jingpyrkhat jong nga jong phi, ngi la klim jingmut jingpyrkhat. Hynrei ha kajuh ka por phin ïalam samla lei ar ngut lane lai ngut ha kajuh ka por, kumba ong ruh kata dei kam dei shu kein ban ong ba phi klim ruh. La long kumba phi la leh kam awria kam dakait kein. Ka kynthei shu bud noh kumba ong phi mynta shu bud noh ka ïalam samla lai ngut saw ngut ha kajuh ka por. Te shiphang ka la ïashong bad uwei, shiphang ka la ïashong bad uwei, shiphang ka la ïashong bad uwei. Te ha kane ka juk stad jong ngi kumba ong ruh ngi pyndonkam da ki dawai kumne kumtai mo, khnang ba kan ym armet ïa lade, ka shu kwah pisa, ka shu khwan pisa, ka shu pan pisa, ka shu business ïa lade kumne kumtai. Ong phi katu ka long kaba bakla, ka long ka pop ka sang ha khmat briew khmat Blei ong phi, lada phi tip ïa ka bynta la kane ka aiñ ka hukum na ktien ka jong U Blei. Te kynmaw ong phi ki khynnah samla ong phi, ba phi ïalong, kynmaw ba phin ym dei ban ïalam samla ar ngut lane lai ngut ha kajuh ka por ong phi, kynmaw ba phin dei ban ïalam samla tang uwei beit, tang kawei beit, lada phi la mon ban ïalam ban ïashong bad u shong sah ryngkat te. Ym dei tang ki kynthei, ym dei tang shnong, ap long kajuh kein. Da shynrang ruh kajuh, da ka kynthei ruh kajuh ong phi. Ngi kum khun Khristan, ngi kum kiba ngeit ktien jong U Blei, kumba lada phi bud katkum ka aiñ ka hukum na ktien ka jong U Blei. Phi dei ban ngeit ïa kata ba kynmaw ba lada phi ïalam samla ka mut phim dei ban ïalam samla ar ngut lai ngut ha kajuh ka por, phi dei ban ïalam samla beit tang uwei lane tang kawei beit ha ka jingim ka jong phi. Ba lada phim hun ïa katu ka samla jong phi lane tu lok jong phi lane katu ka u samla jong phi, kumba nga dep pynshai mynta ong phi, kynmaw ba phi lah ban pynïakhlad ïa utu u samla lane ka samla ka jong phi. Te phi lah ban wad na kawei, phi lah ban wad na kawei. Te ka mut naduh ka por ba phi la dep ïakhlad ïa utu bad ka samla jong phi, bad utu samla jong phi, ka mut phim don jingïadei shuh kein ïa bad ka samla jong phi. Ong phi ïoh shi phi dang pyrkhat ba ha ka jinglong briew ka jong nga lane ka jong phi, kumba ong ruh mo jingpyrkhat phi, phi la ïaleh ïalang samla shuh buh na mynta bad ka samla jong phi lane bad utu samla jong phi, te phi la dep ïa bakla shisien lane arsien mo. Ïa kin na kata bad phi ïakhlad na bad utu samla jong phi, ka samla ka jong phi. Te ka mut phi ong ïa lade ba phim pat shym la klim, phim pat ïoh lok phi ong. Te kynmaw ong phi lada wat tang ba ngi la shu pyrkhat ruh ka la long pop te, ong ngi la klim te, la klim lypa. Ka ktien jong U Blei ka pynshai ïa kata. Te phi la ïashong bad ka lok jong phi bad utu samla jong phi lane phi la ïashong, phi la ïa bakla bad utu ka samla jong phi, te phi ong ba phim pat ïoh lok. Te ka ktien jong U Blei kam shah kein ïa ngi ba phin leh kumta lane ba ngin leh kumta. Ka ktien jong U Blei wei ba phi la ïashong bad u lane bad ka, phi la dei doh, phi la dei sam mo, kumba ong ruh long phi la long kawei kein, phim long shuh ar tylli ka met mo, phi la long shitnga, phi la long kawei ka doh, kawei ka sam. Ka ktien jong U Blei ka pynshai ïa kata. Te lada phi dang ïalait bad utu samla jong phi lane bad utu samla jong phi, lada phin leit bad kawei pat ka samla lane bad uwei pat samla, ka mut kata ka mut phi la klim kein ha ka jingim jong phi, ka mut phi la leh pop kein mo. Phi la leh pop, phim lah re ban rieh, phim lah re ban len na khmat jong U Blei, phim lah re ban rieh ban len na khmat jong ki briew mo. Bor te kynmaw ïa kata ong phi, phi ki samla ong phi, lada phi kwah ban ïalang samla, lada phin wad lok phin wad tnga ong phi, kynmaw ba phin wad samla tang uwei tang kawei ha ka jingim jong phi. Kynmaw ong phi. Hooid, ka mut ba phim dei shuh ban ïakhlad, mut shuh ban phin dei ban ïalait bad utu samla jong phi, ka mut kumta mo, kumba la pynshai mynta kane ka video jong nga ba la dep, kaba nga la dep kren shadien. Hooid, lada phim ïahun phim ïasuk, phi lah kein ban ïakhlad ha kaba ïadei bad kata ka jinglong samla ka jong phi. Lada phim ïahun iwei iwei, te ka mut phi lah ban wad da kawei, phi lah ban wad da kawei. Hynrei phim dei ban shong kurim ar ngut lai ngut ha kajuh ka por. Te to lada phim ïakren bad, lada ngin ïakren bad shaphang kata ka bynta, te hooid, phi dang shu long kumta, ngi dang shu long kumta, phi dang shu sting bad ïa te. Lada ngi phai pat sha kawei pat ka liang, kine ka jinglong briew jong ka pyrthei ba ong ba ki briew pyrthei mo, ong ba kim tip briew tip Blei, kim tip ïa kane ka ktien jong U Blei, kim ngeit ïa ka ktien jong U Blei. Te ki shong kurim baroh para shynrang, ki shong kurim baroh para kynthei, ki shong kurim ha kajuh ka por, haduh lai ngut saw ngut ha kajuh ka por ki shong kurim, ki ïakmen kurim ïa ka kynthei mo, lai ngut saw ngut ki shynrang lane ar ngut lai ngut ki kynthei, ha uwei u shynrang, ki shong kurim ha kajuh ka minit, ha kajuh ka kynta, ha kajuh ka por, khlem mat. Te ïa katu pat te ngim lah shuh kein ban ong ïa ki ba ki dei kiba klim ruh mo. Hynrei ïa kitu pat te ngi la lah ban ong ba ki dei kita ki kynthei awria, kita ki kynthei Dakaid, kita ki kynthei runar, kita ki kynthei kumta kein. Mo, ngim dei shuh ban ong ïa ki ba ki klim, hynrei ki la dei kita ki kynthei awria kein. La long kumta kein mo. Te ba sngewthuh bakla ïa kata hynrei to kitu ki bat leh, ba ki leh ka shong ka jingsngewthuh jong ki kata mo. Haba ki kim tip ïa ka ktien ka jong U Blei, haba ki kim pat long Khristan, haba ki kim pat sngewthuh ïa kata ka lynti kumno ban ïaid, hynrei nga lane ma phi ngi la long Khristan, ngi la dei ki khun jong U Blei, la dep shah pynbaptis, la dep, ta mo, la long kita ki synran ka jong U Jisu, la long kita ki khun jong U Blei, ba da long ngi dei ban ïaid katkum kata ka hukum, katkum ka ktien ka jong U Blei kein. U Blei ruh u ong ba ka suk ïa u briew ne ka briew ba un shaniah mo ha kata kaba U Blei u pynïaid ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, kumba la dep kren ïa phi ha katu ka video jong nga kaba la dep. Te nga ngeit phi la shai bha ïa kane ka bynta, ngeit phi la shai bha ïa kane ka, ïa ka video jong nga mynta ka sngi ka la kham jrong bha, te ba la ktah, hynrei nga ngeit skhem kan long ka jingkyrkhu ïa phi mo. Te nga ngeit phi la shai bha ïa kane ka bynta kaba nga la dep pynshai, hato ka long pop ne em, hato kam long pop ne em, kaba ïadei bad kane kaba klim bad ne bad kane kaba pynïakhlad lok. Te phi la shai bha ïa kane ka video jong nga, te ka video jong nga ka la kham jrong mynta ka sngi. Te hynrei ba la ktah ruh ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei, ka dei ka jingïeit ka jong U Blei mo. Ka dei ka jingai sngewbha ka jong U Blei ïa nga ïa phi ba phi lah ban ïakynduh bad nga kumne lyngba kane ka video jong nga. Te kumne, khublei shibun, khublei shihajar ruh, U Blei un kyrkhu, U Blei un ryngkat bad phi, U Blei ka jingsuk bad phi mynta ka sngi. Paralok jong nga ba peit ïa kane ka video jong nga. Te tang kumne, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka por. Te na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video ka jong nga. Khublei shibun.